Ki jingtip bad ki khubor kiba man la ka sngi na Khasi Kai Channel, sngewbha subscribe noh mynta. Tang hadien ar sngi ba la kut ka election MLA hapoh Sohiong constituency, kata hadien ka 13 tarik hadien ba la dep ban ñiew ïa ka election ha Sohiong constituency, hadien ba la dep ban ñiew ïa ka result jong ka election hapoh Sohiong constituency, paw ba ki dak ki shin ba yn lah ban pynïasoh u VPP noh u Bah Amarsing Kurbah. Kum ban shu pynkynmaw ba u Bah Amarsing Kurbah u dei uwei na ki rangbah uba tbit bha ban ïalap election hapoh Sohiong constituency, bad uba la pynphai nia ruh ïa shibun ki jingkynnoh bad ki jingkynthoh jong kiwei pat ki seng saiñ pyrthei bad jong kiwei pat ki nongïalam hapoh Sohiong constituency. Lah ban ong ruh ba lyngba ka jingtbit ban ïalap election jong u Bah Amarsing Kurbah kaba pynlong ïa u kyrtong jong ka seng UDP u Bah Synshar Lyngdoh Thabah ban jop ïa kane ka election MLA napoh Sohiong constituency. Paw ki dak ki shin ba lah ban pynïasoh u VPP noh u Bah Amarsing Kurbah, hadien ba na ka liang jong ka seng Voice of People Party ka la post ïa ki dur ba shon dur lang bad u Bah Amarsing Kurbah ha ka FB page jong ka. Hangne ha kine ki dur ka la ïashon dur lang bad u Bah Amarsing Kurbah bad u nongïalam ba khmat duh jong ka seng VPP u Bah Ardent Miller Basaiawmoit ha ryngkat bad kiwei pat ki nongïalam jong ka seng. Bniah la ka riti, bniah la ka tynrai. Ki nongïalam ïa la ka ri la dei ban pynthymmai.